Blay di baro ki football fans jong gastin megalia kermen ba kilai kucia baro te hagan ni video ngin wara biang iti ako bede ba ka kubor jingele ai world cup arajar akhondu apdeng ka Portugal Persia ya ka Dr. Congo akaba hadin kani ke jingele ai jong ka Portugal bat ka Dr. Congo ibabun kinokrasan jong ka Portugal kumjuru kinokrasan jong u Cristiano Ronaldo kila penremjur bat kila dawaru ya u head coach bau de ban pensiong benno ya uni u Ronaldo uba klemla benile kai ba bat kumjuru uba klemla ban tap gol Persia ya keni kari kepadang telot bat kebadon haka kerdan kebasau pesau apo kepercay tinamar kata ki babun ki nongkresan ha keleng setelah jong kepercay kila dawa na u head coach bau de ban pensiong benno ha ka next game nang ba kari Portugal kanla banile kai ba bat kanang laru banjam sakiwe pade ibenta lani kerda tikamta habangi peit pade ya kejinglong jingman haka pertai situluk haka ba kidon ar liang mamla ki supporter jong u Messi bat supporter jong u Cristiano Ronaldo kiladon kata gejing ya bisni kapa syarkai adu kata-kata haka ba nyoi wat hapo stadium kejingile kai kebadang long hapdeng ka Portugal ban ka Dr. Congo hadin balawai no kejingile kai ban haswa ba Ronaldo umi no namadan nyok sneu ya kejing sawa ya kejing perta jong kinong persan jong Messi imim peit hakmat jong Ronaldo akaba kila perta nikwa ya Messi Messi perta tidak penserai namar kejing bomla jong Ronaldo banile kai bha bat ban tap gol namar kinong persan jong Ronaldo ha keleng setelah jong ka pertai ki la target lane ki la kwa ba Ronaldo menta ka janit unyele kai bha bat tap pentam ya Messi kata hadu saw gol hendai kene kejing kwa jong ki fans jong Ronaldo kalalong sep bat ka klemla ban pen urlong ya ga jingmu jong ini ki supporters lani ki fan tinamar kata dagane ki jingbomla jong ubanile kai bah ila dawas don na u head coach ba ude ban pensiong benno next game nang ba kari Portugal kandangla ban dile kai bah kita perlu omtang ki fans lani ki supporter kini ki arliang mamla ki bayasyun ki bayasyrut henry wat kini ki supporter jong kari Congo kiba support yala ke jong kari kila pen ya kejing bomburom jong ki ya une uklur yale kai kari Portugal Ronaldo da kaba pen da kani kasui ke jong u namar kumsi benta ban nyoben ban pen ba Ronaldo umlong ayesu hakani ka kenti tinamar kata hinui hakani ka video ya kani ka rukom peni ya kani performle jong kini ki jong kari Dr. Congo da kaba timburon su yang ne klurele kai jong Portugal donu supporters ki fan jong Ronaldo ki balakam ba Ronaldo unyele kai bha bat untep hadu saw gol Persia ya ka Dr. Congo namar kani ke jingkwa jong ki kalong ban pentam ban penyakun ya karang jong Ronaldo Persia ya Messi Henry kani kejingkwa jong kini kifan kala pulom bat ka klemla ban penurlong na kata kadau kala don kejing ya syurut apdeng kifans jong Ronaldo bat kifans jong Messi kamta hadin balawaino kejing lekai ka Portugal Persia ya ka Dr. Congo nyui ngun demkli Ronaldo ban mi namadan namar gejing bomla ajung u banyalam yala gejong kari sa gejing job